kublai pi baro sai sin pat pedang ni pi sha kani ka jing shakri jongi kani ka step baro kat kibla ban yo sngo lingba kani ka channel jong ka good news tv hakani ka por na kerpat yang hilang tu ai la ka jong ka por ka jongi kindet ban shashkor ayu ba ka kitien ka jong blay ka don ban kren yingi lingba ni ka step ka benta na ka kitien ka jong blay ka bangingin ya pusan lang hakani ka step ka long ka shiti ka jong Paul apostol shaki Philippi ka long ka basaw ka dekhot na ka ba hinyo bat kata ka jingsuk ka jong blay ka ba palat ya ka jing shempang baro kan ri jai jai ya ka do nuat ka jong phi bat ya ka jingmut jing parkhat ka jong phi ha u Christ Jisu tike ei ka banga akwa man walam ni ka jimbut parkhat jong ye ka pot ka dei ka to ka jingsuk ka jong ublei ka ba palat ya ka jing sko thu ka ba palat ya ka jing shempang ka jong ni Alang ipet ya kan ka parthai ka bamenta ni igdan sipun ki jing kruman mala bun palat ki jing hikai nyam ki jing hikai rukam ba pher bat ka jing kulumar ka dei ka ba sinshar ya ka parthai ka jing shisha kam don shu ngim tip shu ka e ka ba shisha kabangi snow lingba ki social media lingba ki mass media amala bun plat ki jing batai ani kita ki jing ki report ki ba shuthau ani ki bala shu shna karukwam tam bandon ki ba pet tam bun ba pet man pen mi ru ye ki jing krumar hapdeng ki brio bala nang ipet baro nang kibreo ka patay ki wat ki yet ha don ka jingsuk namar ka don ka ha ka mansim ka jongki ka baduna ka badja ta ka day ka jingsuk ka bashisha nang ipet ikani ka dukhat hashuwa ya kata ka ka baka kren ka long kumno bangi day banwalam ya ki jingpen tip ki jongi hakmat jong belai but anda abangi lale ya kata ka jingsuk ka palat ki jing shempang ka jongi kan sa shong ha ka donut ka jongi ti ka bakum kanu kane ka jingsuk ka palat ya ka jing shempang kan shong ha ka donut jongi but balai hiru kane ka jingsuk kapapalat ki jing shempang kan wan pi namar ba kan ne ka dei ka jing suk ka ba ai snow bha do ble hangi ka dei ka jing suk ha jong ble kumangi pule ha gospel ka jong Yohanes kalanong ba saw or khat ka bar nyo ba ong ba khata ka jing suk ka ba nga ai ha pi om kumba ka parthai ka ai ka jingsuk ka ba Chris u ai om kumba kata ka parthai ka ai re ha ka parthai ka bangi ngi mentang idan shibun ki distraction ki bangla banong ki bangi dala de yala de ni pen thami ni pen wet no tawlong i pen lot than ni ki por ki chungi ha bangi pet ki video ki YouTube ni pet ki reels ki Instagram ni pen lot por ka ba pet ki TV show ki ba pher Niele ki video games, ki mobile games, ki jongi, bat kum ta ter. Bat habangi, ni pen million, ni pen melan yele de hata. Ilong adik no, ya ki bakum kita. Ya ka jaka ka bangi ngin wat, ngin yet, ya ka ka jingsuk ka jong belay, pen ban, ni persyang ban tap, ya ka baduna hapo ka donut ka jongi. Ling ba ki bajong ka ni ka parthai. Iba shuru na dang ipet ya ka to ka dekhat ka ai ru hangi
ka kularu yang ni bagi ngin yo ya kata ka jing shingan ka security ka ba ka security om hakamet henry hakamen sim ka jongi kata kalong ka jing shingan jing som shingan hakadonut bat ha ka jing mot jing perkhat ka ba mot ba ka jing mot jing perkhat jongi kan om syak ta shu ha ki jing khu slai kan om syak ta shu ha ki ni ki ki ba pen ki ya ka donut ya ka men sim ka jongi ngin om don shu ki anxiety ba yong namar ko bagi i ka perthai ka ba menta idap de ke anxiety bagi don shibun ki ba yo e ke depression tenre aba ublei upol uhikai ba haba ngi pentip so ublei kita ki kini baro kicha amdan depression amdan anxiety amdan hypertension namar belai ka dan ka jing singan ka ba ka tien ka jong belai hi kala kular na ka benta jong pingi bo jisu hi kairu gospel ka bakat ko mathias ka no ba rio ka khat ka balai ko bong wat khuslai chapang ka bala shai pi tien ka jong belai ka ong wat kini ki simyeng kim lum henrei ukpa ba habeneng uksai ki kaktin ko jong belai ka thu bo belai bo bha bo panha bi slap pedeng ki ba hok na pedeng ki bom hok ku di ayu mangi kum ki khon kristan ki belang nget hau ta unong penem belai badon bot uta unong senshar jong ka perthai hi baro ko we balai pat indang khuslai balai pat indang don ki anxiety balai pat indang don kita ki depression ide ban sngau thu patei tang ublei bala ai yangi man palai yangi na kita ki bat ban walam pat ini shaka jing thau thamai kumda kaba kani ka khot ka pen kut pat da kani ka jing ong lingba u chris jisu womot kani ka jing kular kani ka jing pen scam ka jong u blai bangin yo ya kita ki along da ka bangi ni shanya ha u jisu chris umdei tang u blai deiru paralok u jongi pat u deiru ta unong sela ani utong nong ya selok da ka tien parang yo counselor mighty counselor kumba kita ki counselor ha perthai ki la ban yarap yangi ban shem ya kata ka jing bhapat haka jimot ju perkhat jongi limba ki psychological counseling ban yong kan no tam ublei u chris ubayu i ka men sim bla ban ai ka jing bha ka men sim ka jing kan no tam ma ulei malampat ya kata ka jing bha ka jing im ka jongi ba ka jing mot ju perkhat jong te kumta kumbala hikaya tin ka jong belai ngin ai ka jing pen tip ka jong i show belai pat ka ta ka jing sok ka jong belai kan sa sensha ya ka jing im ka jong ti tu belai im ka khu lingba ka ni ka khu bo bangin sung tho kumno pa ka ne ka jing sok ka jong belai hi ka dai ka bo belai ai lingba chris ti tu belai im ka khu nang yalami ki jing yam ka jongi bangin shem ya kata ka jing sok ka ba palat ya ka jing shem phang ka jongi ublei na ka benta ka buram ka jongo amen to ni le lang khman jong blei ha ka jing du kanran ba bha hapdeng ka perthai jong ka jing kulma hapdeng ka perthai ka batap ta ki jing ki sharum ba chanai ni dan kam ya ka jing suk ka jong mi ban sin shar ha ka donut ka jong mi kum taling ba kan ka khubor ka ba mi la ai hap teng jing mi ka por kin ko kan ra ta kin ka step ai kin ablai ba kan long ka ta ka por na ka ban ta jong
pingin shim halade pingin tu yaka halagi jong kidonot in ri kendong yaka pingin kenan kam yaka hakajung im kajongi baman lakaski bakamlong ken ablay ka atyab pingin la pingin le persyak kibabun kijingki win kibadan asra jong kendong yarap ku kenrat ikijing im badang sa kajongi amangim la male ye klem kajing yarap kajongi snow ko kenrat jing khat kerpat kajongi amai pan kini baro kerteng ke barabar tam kajong trai bonong pen im jing Jesus Christ. Amen.